Roy thrai ngi ango hagani kapor mengila banwan hagi yeng gi jongfi la ba fi pe yengi lamba ka mobile ge jongfi ngimtip hagai ba fi pe yengi han kani go wengi la ban ong fi ni kapor mengi pediang sobha fi baro ki ba pe ban ngi ango ro yu blay hagani kapor ngi don lang bat ipaso bante ban ngi pediang sobha fi pastor hagani kapor haga kerteng ge jong jisu ngi don ro ya ka ban ye kran na ka tien ge jong blay ba ka topic ka bangini kran hagani ge sngi ge dei japang ke jingtip ya ka bangilay shim na kaktin ka jong balay kata ka day na ka kitab Hosea kalnong ka basaw ka dikhat ka bahinriyo. To siya banginya siya kamat hakani ka por ya kani ka benda ka bayaday siya pang ka jingtip nga kwa bay pastor in pule but in ya siya kamat ban batay kindiat siya pang ya ka jingtip. Hosea sound riyo ka ong yaw pay lang jonga lapenjot namar pamdon jingtip namar mela kentaj ya ka jingtip ngaru ngan kentaj ya me bamenomlong lingdo setia nga na bamela klet ya ko hukum ublay jong me ngaru ngan klet ya ki khon jong me kita gilong ki kentien ya ka ba ublay ukran namar ka JingBymTip kibri gi sakma la penjot no ya ki ba namar kata ka JingBymTip kalong lu ka jing persya ya ublay ba deng tau ong bangan weng no ya me na ka jinglong lingdo ba ba ya ki khon jong me ro hang ne ko ngan klet no baka poi siya ka yeng ru hang ta Kamun hang ni pastor ka ba sedang hi ka day nang kong bahamangi pipuli hang ni namar ka pastor siya. JingBymTip Namar ka JingBymTip. Na haktin nong web ong knowledge. Makimdan ni ka knowledge siya pang jong blay. Ka ba aro hang ni pastor ka ba ong akwa ban bu i ka ni ka jingkali api ka ong namar melaken tat ya ka jingtip. Yo gidon pat ka ba banun kong te ki ong namar ba memdan jingtip. Hara yo gidon ba kibru kim kwa ban tip. Kisngogum na pastor kata. kalong kum ta gini gisngi kat kini ki bible study gi dan kat kini ki jingi kai ki besisha gi dan dan ki bru ki ba ong ba lada ki wan sha ka bible study kum ka jongi ru ki ong be te finle chatu te pe ki hikai bakla ngaju ong i kata lada ngi hikai bakla ka mo ngi hikai na ka tien te lada ka dei na ka tien te pediang lada kam de na ka tien te nai pediang hendrai ka jing e galong ba ya ka tien kim tip Okay. te kum no kin tip la ka dei ka besisha na la ka dei ka bakai tading talada don pat bawan ya lap da ka no ka tien ka bas ngoy dei bat ki pediang ya kata ka bam don pat ka tien ka jong blai Kabamot hang ni kidon ki brio ki dei ben yo ya to jingtip handa ki kan type kim kwa ban tip hero. Kamot kim kwa ban sngap hero. ka dei kata Ya ka ai ba ka tien ka kran. But ka benta ka balai hang ni ka kran ba menum long ling do but ublay ukuran do bangan kan type sendon ya ki kon. Kabamot larang i kan type ya ka jingtip hi borok ko we. Larang ada ubreu BymTip, lang akan taj ya jingtip. Kemudian ka akan taj na ka jinglong lingdo. na ka jinglong ling do ba na ka jinglong sim ikan Oh hai. ba dei ta fin pe usol usol u bla tip yu blai tang ba u ile persya yu blai usol sim beneng kong jong ki Israel blai pha yu ban ile thma ba ki amalek Hai. hang tu wong peniap no baro hang tu tadi nang ta uklam peniap yu sim agak uklam peniap itu ki belang bagi masih tadeng ta ula kentaj ya ka tien ka jong blai deng ta bo blai kentaj no yu jinglong sim Okay. ba fin pe kitab jing pa kal nong maning kong de khot ba san ban riong tur ka tho ba da ka snam ju ula sat yangi bola penlong gi leng do ba gi sim nang ta kal nong ba san de khot bi po kitab jing pa kong ba ula penlong gi leng do ba gi sim bangin senjar ka prthai Hai. te balai u penlong gi leng do ba gi sim namar ka jing pediang ga jongi ya ga ne ka tien ga jong blai ta da bun ki bri ki yong ni kat balong ka mon jong blai tadai hang ta la da don jing pang ki yong ba dei ka mon jong blai ta da don ke jing yale ai yang asem le ne lada ngakeli shanokin late lada ki yap no nang ni na perthai ki yong kata ta ka shong ha ka mon jong blai Hai. ka shong ha ka mon jong blai ka ai ka mon jong blai pan te bun sin ki brio ki ba kamil de bagi de ki kristan kham tam ngi kren ki balong kristan ki yong be ka de ka mon ka jong blai hendrai klem da tip pat ka mon jong blai ka de ka ai tadai ta ki brio kim su thu eladi ki de ki ai blai la le ayu nam ta jongki blai u pha ayu yaki ka ai ka kamram ka jongki nang no ki wan shano ki let kim tip ki shu ong bet kata te ngim dan jing tip kadang ko long aju ong igane namar la dam don ba hikai la dam don ba persngau la dam don ba pentip yaki yaga jing sisa te ki long be kum tai kim dan jing tip ba namar ka JingBymTip kin jot no kata la tikena namar ka JingBymTip kin jot ba deng ta ba soitan hi udeu nong penjot ta da wan man luti ba nong luti wan om tang bon luti ni om tang bon tu
Rewan ban penjat ban penihap ro. Bagata ka de ka tin jong play. Haka kitab Daniel pastor ke keren hakal nong ka ba khatar khat ba sa mo ong ka jingtip kan man roy. Hoi. Hari ki bun sen ki bru ki prakhar be kani ka jingtip jong ka parthai kan man roy. Hari manta wa ka jingtip ya ka tin ka jong blai ro ka man roy. Kaman roy palat. Hari bun sen ki bru kim wat ne pastor ya kata menta ngala ba nong fi babun ni la gi de sha nong kendong ne sha sorba baru ki penon kami ka mobile ba de ka smartphone. Ba kidon hapo ka YouTube ke jongki ne kan no ki wat de ka knowledge jong ka parthai ni ka jingtip jong ka parthai ki wat lon. Hari ban wat ya ka tin ka jong blai ki sngo ba dan kam. But hang ni u Hosea ong ba ki bru jong ki sakma no namar ba ki dunai ka jingtip. But namar ba ki dunai ka jingtip ngala ban ai nuksa pastor ka da ye kren ye kan ne. Ublay ulapa yu Jonah hanana be. Wang kele jalap lalaki kala bumot an palat jaki. Hari hadin sispa san pos nampat upa yu prophet Nahum ban. Badu wang namar ba pila kentat no ublay un penjat no. Manta kam dan syu kata hakapor Jonah ong kala bumot hari kapor jong Nahum ban. Laki kamai syu iki second chance ban ong kala ka bumot namar pila kentat. Tang hadin sispa san pos nam. Yo kadi kata ne ya ka jingim ke jong iru. Yo nang kong isdang ngikuan sa ka jing kala bamot. Haring gimuat so ya ka jing tip ka jong blay. Pideng ta ba ka tin jong blay ka ong. Pinpuli na ka sitich ke Hebrew. Alright. Kalnong ban rio. Kamde ban sakut sa tahang tagin. Alright. Kani ka foundation na ne ka Nongkhryiem ka doctrine jong ka jinget ni jong iki Kristan. Lanong ban rio dekat ban kong terter ka ong. Nabakumta daga ba inok ban kren sapang ka jingikai ka banengkong. Sepang Chris nginang ya syadu ka jing penjanai. Nginang ya si syadu ka jing penjanai. Klaim de bupat ka Nongkhryiem ka jing kala ka bamut nagi jing le bayap bat nagi jing et show play. Bahani ka hikai ngi ya ka jing hikai sepang ki jing pen baptis. Alright. Bat ka bo igi kti. Ka jing mi pat ki bayap ru bat ka jing bishar bom jekot. Pi ban yalap lesi ho yalap hi sepang ki jing kala ka bamut. Andai ka nungut pat batip sepang ki jing pen baptis. Ka nungut batip pat ya kata ka bobo igi kti. Ka nungut pat kita ki batip ya ka jing mi pat ki bayap ro. Lani kata ka jing bishar bom jekot. Ka nungut ki batip ya kata. Balada kamdan ka ni ka foundation, lada kamdan ka ni ka Nongkhryiem. Haga jinget jong ubriyo kamut umtip i eru am. Tadeng ta dan ki baong bay compare fi kalam kala bamut kata ka diga jinglam ler kam dan er am nak tin ke jong blai ke bokom kata u jisu khot igi breu banwan sya ke jing kala ka bamut namar ka hima ke jong blai ka jan ba ukran bi kata do ka por ke jong Yohanes do ka por ke jong jisu do ka por sigi apostol hadu ne ka clip maru ka kubor ka long bi ka jo pangin pai na kata ka perthai pangin wan sya ke jing kala mut ndai ta masakut tanga ke jing kala ka bamut la kala mut ndai nang ya chu pat syadu kata ka jing penjanai. Namar hang ni ka thok mo mangini ya sa jing penjanai ngala man ong story kata ha ka kitab Ezekiel ro sa punyo. Ko ong ba kata ka nakamat sola ka deban kiyo. Lada mut ka mo da jing long Kristan jong lada kam don ka jing kiyo. Ngi sakut no ha ka jing tip. Mo ngim stunat bo nunu khna ul school lapas class 1 un syong no. Hari ha ka jing long men siempat bun se ngi kentat no ya ka ni ka jing tip. Tang bala long Kristan labyang. Ngim ya sa ka jing long penjanai. Kawai na kanuksa pasong ika mani klan roh ni kapor bangi poi kali benta jong jing tip. Siapang ka long ying ka long sam ke jongi. Ngila long Kristan ye ki kon ngi long Kristan labyang. Harai ngap ye pet pat ye ka Nongkhryiem jong kini ki long ying pastor. Fisgo kum no pat. Kidon ha kata ka jing long ba penjanai. Kidon sisha ya kata ka jing ya lenti ke jongki ke badai biang. Pi kalong ni pastor. Nado shwa bani shongkha. Hatu galak don em ka jing hikai. Hadin bela shongkha hatu kadan em ke jing hikai. Telada kam dan ke jing hikai kabumut i kim dan ye ke jing tip. Tadeng ta ye kenduk bil lembrum lembram tu tip bo banget ne tip bo wan nang no bo mi shanom tip. Tadeng ta dalai apa ye ke shongkha pat sesedang meni penbet hang ta. Tadeng ta kasawan ke khoro kharam ke kenram badeng ta baki kun kisah kemana pat. Tadeng ta hak penbet nanduk bersedang. Banga soro pastor ya kani mo ka bangin ang ikren kani ka por pangga jingtip. Namar ngi babon sen ngi shane ngi ladai ki Kristan ki babon hin ki ba ngi lawan ong yo la phim dei ru ki Kristan ha kani ka por ki ba pet kumno bangi wan ra ya ka long yeng ka long sam. Hajing sha ki ong ka Bible ka kren ba ar ki wan long ka wei. Henry ha ka jing song kha jongi ar ki sa be ar kim wan ha ka jing long ka wei.
Pat kamtam haka por menta. Kani kadi ke pastor ban kren long ba. Kala ya per ki ong ke juk. Mo. Handre ka juk ngam pat I ke jing ya per ke dei haka jing tip ya ka tin ka jong mai. Kalau kita pastor makni kita ni fi lada ki kmi ki pa kim tip. Lada maki ki dang thli. Te kumno ka borti ke bathli kan phliwi ke bathli. Ke dei. Te kedai kita ki haban tip shwa ya ka tin ke jong play. Ki haban don ka jing snow tu ru ya ka tin ke jong play. Ka jing dap shwa haladi. Lada hadal dia mudani ai. Te kumno ai kumno ba lada duk ya ladi kumno kita ki kon kin ruspa. Ke dei. Te lada la ruspa lu pau ku pa ki kon le. La shu IT bi shaki ki la ruspa lu pa. Te kata kedai ka wei ka jing duna hagi ni gisni. Basa ka wei ka long ba namar ka JingBymTip. Pi pastor ni gisni ka long ba. Mdai shu ba ki kimi ki pa ki penyat ki kon. Ki di ki kon ki ba penyat ya kimi ki pa. Ki ong ba ka juk ka kala ngakwam no pi ka singi ka mi kumjo. Benai mi kumjo ki klor ki mi kumjo. Kam shimla kala dai dang ka rukom perkhat ka jongi ka ba kala. Namar ka Bible ka ong pastor Proberb kumbo briu perkat. Kum ta kalong. Kumta kalong. Kamu ngingi perkat baka juk ke kala. Kumta kalong orang ngim perkat baka juk ke kam kala. Kumut ka kam long hido. Pi haying ke ikhtiar ubleu la ahe ukpa bara ka keme. Ukpa long ukli ka keme ka dei ka ba ya trilang ka no sumar ka babiang ka jong pa ban sumar ya ka yeng ka sam ba deng ta ba ka thai ru ubleu ai ka ta ka jing start. Ka proverb khat saw nang kong ka ong ba ka breu ka ba start ka tei ka yeng ba ka breu ka ba biet ka liet no la ka jong ka ti. Ba deng ta kumuk pa ha ban don ka ikhtiar. Ladang ikran ni kani haga ni ka ngamtip pi priang na film priang rei haga ni ka society ka jongi ukpa ba ulet ban shongkha wa ban mi na ka yeng la jong bali shongkha haga yeng ki wei ba lada ka long ka bala nga kwa ba nong pi kambha ban ni shonglang ka bha ba ban ni shong la ka jong namar tang shonglang la bon palat ki jing ya batai pi haba ya shongkha am don wi pastor wong haba ya shongkha kalom khanshi lada don buan apa deng di otbet. Kalau ingum tu otbet. Ring asu snow ya kata ba. Kada bah hi kan long bai ban shong bai la ka jong. Ba ar kin ye long ka wei ba kin sedang ban single ka jong ka yeng. Balada ki shong yeng kiao ro snow bah ki kiao nai tu kelar i khon jong pi. Nai tu kelar ya tu ka long yeng ka jong ki. Lai sedang lada ki kerdo ne ki don ya kanu ka jing don kam pila ben terwa ne haba ya pang si tom pila ben ya kitlang re ka jing dei ki arngot nai tu kelar amar tang shu tu kelar kala nang he kala nang pur haga jaka bala ban penjam no e ka ban petkhia no e ka re kanang jot ben ban kanang pra nang pang ben ban bat kala ben poiru shadu uput jong ka jing yap Masrat no we shaki jong blei ong i gane. Ba haga jing shong kha ki ong ba ki artli ki long yeng ki wan long ka wei. Badu ong namar upeni nakaktin jong blei wang habau shinrang bat kentai ki kendo don jing adai pen mi khon haba ar long yeng ki wan long kawe ki pen mi ka long yeng ka bathmai bat hajong i ki ong bai ar ka long kawe ka bamot ka jing song kha shinrang ne kentai kim lai luit namar bale ki don da ki wei pat ki nong penyat kim dei ma ki ba penyat ya ka long yeng ka jong ki bat ki don ki babon ru ha ka por pi pe ki khon jong fi ki la shong kha hala de ma pi ban ri ki khon jong ki de ma pi ban tip ya ka bai bam jong ki de ma pi nanong shanong pi tip ma pi kita ki khon jong pi bala shong kha pat ki em kum ba dang samla mano ba bakla pi duai no try weng ke ne ka jing e na nga u try u khlam ai ro ka jing e namar pi bale namar pi kit hi ma pi ya ka ne ka jing kia jing si sha ha bo khon wan ong nga la yo breu nya ka khon ong la yo breu pi di ban keman man oh ko blai chi bun nga la lait ban besai ya pi leit no han re ngi le kum no wan ken kit tu kit bat haban kit bat pitep bat kata ka bamot hi ubreu la da umdan responsibility umdan ka jing kit kia namar balai usngo ba ka jing shong kha ka de ka ba yo ei cái ba yo ai ngim ju shim kia la ka de ka ba ram dor ro ka ba yo ai ngim don value kata namar balai ngi khlam siu dor ta hara ya cái ba ngi siu dor ngi value ba fitep de kata ublai usngo value ba yang apa dia fi namar usiu ya ka dor bo ai ya la jong ukun marwai jong u Jesus Christ de kata
ngilong ki bakodor namar balik usu thu ya kador hanai pun mak ki nong ki ba ya shong kha kim su thu ya kador i kwa ban ye kren ro hanai kapor ya ki khna shwa pastor hagapor menta kertakan no khna ke lang samla pastor pisngo fi khalai ka sausnam khalai fiti pasadang kini kisinga slok i khna ibadang khat arsnam ila don samla ban nga kli i kini kejikli belai pi tre yu diu samla yang pi it yang ngante pastor yang tengah belai pi tre iong bau tau sunrang per phak kli on la phim tre ngan ot no ia ka kti da ka terlit nai ka belit wong ta ngala susin pelat yo yap ngala tre ta yo kan no khalas nem ngim tip hi bia pet yang ngi hene ka por kan no snem pi dai han yo kan dai ka jing it ka dai ka jing sngo blackmailing kata bat kham tam ka bible ka don pastor ka don lightly ka benda ka bible ka Korinth na ka Titus lo ni san ka ong ba hau briu don ka met ka jingem bat ka mensim hakti nong wei ba ong spirit soul and body bat ngitip ba ka jing sngo ka don ha ka jingem nai ha ka soul jongi mau strat ka to ka jingi kai ka ba wei shakri jumle ai ba bo ha ka soul don lightly ka benda kata ka dei ka jing sngo ka jing perkhat bat ka rai ba ka dei ka soul jongi ba ka rai bat itai khna yang langsam la khalas nem dang dei dang sabom dari por jingi mun sat dari sabom menta don sabla bat kik me kik pa tha klipan namta ini ikon khalas nam kim bom lan samla hatu pas kene kam dei ke baki kme ki pa kila jangai na ka jing tip yo blai dei ta bang ong evi pastor ha jakaba kikme ki pa gen sin shar ki sha sin shar pen bante de dei ta wong an weng no efi na ke jing long ling dong namar ke jing bom tip menut na ke ikhtiar ngan weng no efi khnang ba finomla ban sin shar namar ki me pa ta ki dong ling do ayeng ho ki dei maki bon ra ai ka jing mani ko ki me pa ba pet yo fi don ki khon ne namar bale hakane ka por mentai ki khon kim dan responsibility syo ki kime ki pa ki happen pen biang na do ban police duty na do ban istri na dong syo dong ka bamon hi kani ka por ngala ban ong pastor ki khna hi kila jangai shwa ban kong but ka jing lang samla la sedang na kata but ka jing shong kha average jing isini ka no pastor fisngo karta nang khna sinong kendong li ne kran sa sor shong bampau ho baga namar ka don gi bo ki juk start ngofi ki wat jing tim shong hangi kata kam dei bampau kumno banum armet banum armet kadai ka popa ngong fi ka jing pan hap khon sa kanong ba jing ngi tip ka long ka ba shirkai kai om la ban ri na khmat jong ble ka jing pan hap khon ka jing di dawai na ka jing lai pan hap na da ki babon ki jing start ba ki le but kum kita ki breu hadin cuma kila baklabat laban ong ya kani ka jing shisha babon hi menta ban ong ba ki khna ki badang soti be ki ba e bani kendo i ka problem regalong ba ki kimi ki pa ki da hikai ki khon ki shong be khon le tip sngi mo ban shule tip tang ya ka sngi mde ban tip yu try kadai tieng la yu de ka sngi kam dan jimen toy ban tieng ye ka sngi la da kim tieng yu try ba ding ta kum ki kimi ki pa fi de ban i thu shwa yu try ba la ka tin ju blai ka ong ba la da ma phi ki kimi ki pa phi long kan tang ki khon kan long kan tang ta la da ma phi ru phim kan tang ya la de ru phim dan ban ai jing khen phi ya chirum chaneng phi le kan bamon but ki khon ba gi pe ja phi ru phi long lai lan kum ta ma kir kan long lai lan ba de kum ba ong tin ju blai yau tau sembai ba phi bet ya ka tai fin an ba ga de ka ta la da ku pam kit kli la da ka kami gam kit kli ka de e ban ai ga jing nang jing start ka de e ban ai ka bam ka di hendrai la da phim ai yau Jesus Christ kam dan jing man toy e ro am phi ai ka e ro nam ta ki khon ki jong phi na ma la ki yap kin poi chu du jok but ka jing pen jot ka sedang na do kat bagi dang em badeng tau soitan wan om tang bo untuk hendrai ban luti ki ban pen jot ki ban pen yap sunan ki shabam jikot tela pi ye chi chai ki khon ki jong phi sedang ban wat ye ka tien ke jong blai sedang ban duai how try mde ban duai try long ka man ke jong em wat ye ka man ke jong blai na ka tien ke jong u blai wong ayu nam ta ki khon ki jong phi u blai kular ayu nam ta ka yeng ke jong phi la pi wat na ka tien ke jong blai duai kat kum ka tien jong blai u blai un jubab kat kum ka tien ke jong u blai un le kat kum ke chingkular ke jong balada pipim tip shu duai rumah u blai unom snap i jing duai rumah ke jong phi namar unom ai ya ta ke jing pan ke jong phi ka tin job blai ka kran shai ka ta badan ke jing pan ka ba pi pan u blai unom ai da lai le ru ta kini ki khna samlaro kindala poi ke college level ye kendo ye poi ha kata
kim tip banjet u bokum no ubreu hak jingim jongki lara don meno ba fa pan kli we ne ar na pa kli supay tang labar ta ki klat pa ka bible ka ong yu chapang jong david ba ublei umpei ka ba sai Siapa? ublei umpei ka ba sa upei ka ba sa no Siapa? hari ka ki kena kan sai namar ngangai no senrang ba la yu upa terwa chwa dena bat ka rai ka song no hak kan thai Hana mah lagi jongi sini tengah lah banong, if ingin duna plot ke arrange marriage. Ngim don ya kata banong bala arrange na yeng. Hari babun sen kedai ke love marriage ngidon. Hari what kind of love kata kedai nginah bani kali. Hatu kedai ke love baka Bible ke hikai, ne kedai ke love baka perthai ke hikai. Keberai. Kidon kita ki ba haka perthai kidon. But ke baka Bible ke keren, pastor. Cuma mentah yodon haka ni ke por pi ki samla. Ki kan thai ki badang up ha ka poi ka jing song kha mo finwat u senrang ba kum no Ningkong ki haban wat isinrang hatu udan haga presence ke jong blai. Hatu udan but u try. Mdei udan haga niam. Nri fi hapet udan but u Jesus Christ. Mdei ubam tip ya ka tien ke jong blai. Nri uta u tip ya ka tien jong blai. Lesi fi jong ani ko mutate yo hi. Aku aban ang ublai pa ho. Jesus ngo kerdo ma pi. Ladap hi duai. Tip nem bau blai ladap bu ru yo breu. Ujong uhi na kamanta jong fi ladap ya kat kum ka ktien ka jong u. Amen. Bagade ka tala ladap hidai ka breu ka jong ublai un pa da breu jong uhi ya pi. Waju ang mani ngala sungurang ba ala sai ni myo ka no ni sungu kerki e to nya pait no da Facebook nenda shadi.com. Kwa abno fi ladap hi jit nang tala kut ka jing ka jong fi. Ublai umdai ubakerdo. Kababel ka ang David usutho ikata ong tralong ablam berat janganam kerdo finam kerdo you life partner badai biang nam ta kajing im ke jongfi but what I baki breu ken persang yepi kombai persang juti plus bejar don tu syakri jong try ong ikata bon ki breu ki super sang ladam tu berat no what I bapin long tangga ta juti ban super sang yepi nei tu I bapi pinwat you breu ubalong da ka man ke jong blai banganget apa pi dua yam Ladam day na nina, ko percaya ka bahe ato mo. Ladam day nang niru, unday naway, tang ba unday pat, ubreu, uba don ningkong, haka presence ka jong ublay. Uba tip ya kaktin ka jong ublay, uba syagri ublay, ba ningkong ero, uba eat yaw try. Baar, pastor? Baru din long batray. Batray. Ladam no sindrang uwan man ang nga eat ya fi, hap klisya piyo kat no. Pitray ni Compare ban ba uyo khendiat na kan hundre yap kli shwa udan jingmi nem pastor sin itu khana budan we parlok uli pen bam shaw ya kata ka samla ga jong uda ka pisa ba ka kemi ka ai hadu bala lut ka pisa ban thiet juti hadu bu thiet no ila de ka juti tat da ka ba kemi ka ai pisa si bon uban thiet ka juti ba ta ga de kata la dau samla jong pi udang pen bam da ka pisa jong khupan jong ka kemi wanom tre ek bu komputer upen shong bat ru Nakabat batiet ukpa naga kami wanum tre ban shong. Warsu sarong ru. Warsu sarong iru namar badal adep ya tho ukpa ula pan itu kabat made jong kayeng. Mdei jong to ukna. Baar kemudian beri ubah Bulatrai. tray. Ubah trai. Ke Bible ke keren kata, pastor. Genesis ublay ubo shay Adam. Eden. Nagta presence ublay. Kabamot di ubreu di masutho shay udan haka presence ke jong ublay. Lada ubreu sutho budan haka presence ke jong ublay. But kamot tambal ada haka presence ke jong ublay ubreu ubam tray pa. Namar ublay ubo ya ubreu ban tray ban sumar ya ka presence ke jong ublay. Yes. Bakanum day bad kenriano nakajing tray namar dan gidon ki breu namar ki ong laban kiap kan ngi troy ki klet no ya ka presence ke jong ublay pa. Akwa ban ong ya vi ko ki samlashin brang. Ne ko pi ki kpa. Tang ba pi tray Pimla ban ken sting ya ka presence ke jong blay. Namar ka jing tray bat ka presence ke jong blay kaya lang. Amen. Lada kam dai ka bayai lang pinum ya ma jing ku ha ka jing tray. Namar blay kam dan ka presence ke jong blay. But ha ka presence ke jong blay pinum ya ma ka jing ku namar pim tray. Namar ka Bible kong ubam tray dei hok ru banyo ya ka bang. Kamang ide ki pastor kamot bangingim tray. Ngi tray ya ka ban syakri ban ya ka chen ka jong blay. Hare nga kwa ban ong ifi ngi hap ban pelut ya ka por ban pule khambon man ki professor ya ka chen ka jong blay. Kabalai pa pastor to. Mentang layo
ke presence ne ubreu tip yo blay ubreu yat badu blay bat ubatroy ke balai Ban kabalay ka kata uday ban penroy. Nengkong uday ban ke presence jong blay uday batray ru ban tang batray ndray uday ru ba penroy. Finapet igini ki jinglong hatu upenroy em ya kata kabau udan ban ya sam lang syakiway. Nani u sudan mi tangaladi la ban ai ru kata kamlong. Ndray gai ka ba udan. Lada pia kendu hatu udain em uba ya slok ya pi. Hatu udain em uba ai ya kata ke jingit blay ke jong u ya pi. Jadi atau udan jing tip nem ya ke ketien ke jong ubleru kadai kata pihak ban song tho namar ladau ni ubriu ladau ya shongka di nabot ladau umla ban ya lampat ya ke yeng kesem yiki kun kikti kamdan jing mentoy ba usu trei kamdan jing mentoy usu dan ke presence ke jong blai ladau ya kata ke presence bat ya kata ke jing trei umla ban penroy pan haki kun kikti ke jong oh kindat pastor ka fila kran spanga jing penroy ka ketien ke jong blay habang kran ya ke jing roy ke bai dei shongka ngasi kikai kene pastor bang mo ba si ong ba lada fiwat yu breo ubam it ya kikme kikpa ubam burom ya kikme kikpa ubam roy ya ke jing it ke jong u haying kme kpa wanum tre ro yu tau breo u hap nang ban penroy bat kum no phila ban yu ing boy pastor phia pet ya ke jing roy jong u ha ka ying la jong kat no u kit clear ya la ka jong ke ying jong i mei i pa la jong lada kit clear ya ka ying ngakwa banong ye vi lada fi it kat ba it ong na bentang ngam it chu namar ban ba piyam hadin da bi shongkha da sau po snam bo un se e ya pi ba ba pi it no mentang ma pi bo un yam bo un su thu kanwan ya ke jingkla ba fi jet ya ubreu ne ubreu ba jet ya ke breu pim jet yu so nu miao ba pin thum ma pin pan bam ja pi jet ya kita ban ya don ringkat bat pi wei bon dei nong sumar ba ka wei kan dei kan nong sumar ba biang Handrei bermenta kamlong kumta. Aku awak pastor ngimia fi ka Bible ka ong wat umikit lengkor lem. Bat ki bamnget. Ka bomot ro haka jing song kha fi su tho. La da kam dei ka ju ka lengkor wat yakit lengkor. Bermentale kidon ki balang ki pani thobe. Pidei mano ro pani thobe. Ada kam don ka lengkor. Ber ka yeng ka jot. Kata ka dei ka wei ka ba songsi. Right. La da ngim don hi ka jing tip ya ka ketien ka jong blai. Ka dei yang ta bakawan ke Jingjot. Syuk kerup kat bayok, syuk pediang kat baterwa. Syulek la kale namar ke jing snow ko mensim, baka babel ko ong lapi sngap ya kata ke jing snow ko mensim, pidang dehi ubit. Baka babel ke kren syai kata Proberb arpo prad kat arpo ndrib ko ong. Fi la fi ya ke jing snow ka donut ke jong pi. Kata ka dei ke jing bit. Wat ai ba fin ya kata ke jing snow ke emotion ke jong pi. Nene balalong emotional polat bo new somla new unu breu wan terwa unu breu le ie je pi ukular men le kata uni pentiet pi kene oh le kene katai wanum biet ja bakum kita lada dan shwa ya kini ki jinglong ya ka ba ngalapen i pi nengkong bat kham tam kum laongi pastor mentan ru udai bandai ubanget kadai kata lada fia kit lengkor bat ki breu ki bamdan ni ke juk lengkor la shai dala yok kon yok ti kan wan ke jing ka ba kraw tadeng ta ki kon cha fi kem poi se kaman kem poi se kadiang ki shungam jelop ba ya pedeng badeng ta phia ban pen bet na do neng kong ya ka bokom kini ki ai Kuba ka tin jong blay ka kren pastor mo na ka kitab Jenesis nong kabalay namar ka jing shong kha hi de bo blay bo but hai ka kitab Amos ro ka kren baki ar kum no kini ada lagi palong ko wei hai ni ka kren pastor ma fila batai se phang ti lightly ki ek bo blay udon kada khot ba khat phala kong bat utrai u blay ula ong ru ombet bo tau blay unsa marwai Giju pusat ni kata beli ni dekat mau maksud tahu Adam beli ong ni kata. Hari namar bau Adam umpat don hak presence yang beli benang kong filakaran baar ba umpat dari baterai berbalai ba umpat roy beli ong dia kata me don kam wat syai ke hima ke jong beli bat ia ke hok ke jong u te ki ai baro on sa lang tam beli ong ngapan ai namar me wat ban mentau Adam la le ia kata ulah terai ulah sumar mereka presence ke jauh terai but open roy ya kata hak peraden baru beli orang ada belum syuk ni muncul merway ngadon kam ban ayo no pan orang ni ya kan sumar babiang ya kan nong sumar babiang kan mau question rang pi pek berang samla ada fikwa kan nong sumar ke babiang benengkong don syuk hak presence jauh beli tip yo beli syakri yo beli baat terai
haba ong ke jing tre kam thau ba fidan kam ba finda tre ya ka kam ka ba he han re tu long smart ya ka ban tre but ubreu hi ubasmat ya ka ban tre umduk kam Tikenai kata. bat ka balai roi danang ban kit kli ke yeng jing mei pa danang ban kit kli ha ke yeng ka ba fidan lada pim nang ban pet ngakwa ban fi goi si finda shong kha am kata ka yeng finum la ban pet namar fin snow ka de ka yeng lu kan de kum ka yeng i mei pa han re kan ma fi yo ya ilok fi yo i mei Cuma cuai nuksa pastor hendak nak long yeng ke zonga. Ngak kan mau sisien kata hadir ba dalam songkha. Ngak kelet bantit ya kita gijur ye. Te ilok ngai set bet kerja baru dai. Ngak boleh tersi you yang tangkan ni te ke don haye. Kapamuan hang ta kasih ngayo ke cikai ke biang. Ladak bangak kwa ngahapan biang swa ngan sayo kan. Kalong be take kum kita ke printer kami hi. Mo, kami ai komputer. Hap penbiang, but hap connect dia ke printer, but ke komputer. Kalau komputer ada ilok im connect but pi, inum la ban print ke but pi kwa ban print ni. Kadai kata har ke jing song kha hang ni menta kam long kumta. Silok bun sen kim dan no connection. Kilong tek ke mobile menta dan network kim dan network kwa ban ong pi. Kan network jongki la bat da ki khon de kata don santli ki ding apun network ngasi pet mo kaki mobile long tik kum ta ki khon ta ki don teng ten don arngut ngakwa banong fi wanum ai ba kal long kum ta ka jing song kha jong fi da ka jing song kha jong fi ka connection jong fi de namar jong ki khon kata de ka babak lado namau de blay ula connect dia fi ba de kata ka bible ka ong jisu hika wang ka ka ba blay la paneso wanum ai ba ubreu un padia khlap But hang ni fiyo ublay yo ni ubreu wan ra ya ka breu namar bale ulale ya ka ni. Yo don ma peje ne ka po fidang khanyo snam ka pras nem ni nga kwa ayo samla ublay no nganom ai samla ya me namar ba me nang kwa tang ka samla nga kwa ban ai ka nong sumar ya me hani to le sho ya ka ta ta. Dei da baktin jublay ka ong bagi samla kin kit ya ka lingkor. Ya ka jinglong samla ka jong ki kin kit ya ka lingkor ka jong try. Baka dei ka por samla ka fin IT la de how try. Bala fila IT la dia ban syakri utra ando pidang samla ka jing im ke jong pi kanam dan ka jing bakla badai tak tin jong play Ecclesiastes khat ar kong tu kan mauru yau nong thao ki sngi ki jing long samla jong me kad ba Part-1 kita ki sngi ki basneu but bala jan kita ki snam haba memen ong ngam dan ka jing sngo bha ki da fidang samla ka biang lut ki khmat biang ki skor ki biang ledong sidong ka biang lut rekat penang ya kawan ka por jong ke jing no jong ka men briu da lat men am kwa shuban em bagade kata wahaban depend ni wahaban shania aki wei tadeng ta ki kwa ban lech no kham kloi kat ba ki dang la hin la di deng ta ba tien jong blai ka khat yang ni mai pi ki samla ka ni ka sngi la pi dang samla wanom pat kwa samla la da kam pat dei ka kerta ka jong fi shakri utrai bat nganget utrai udan ka plan ke jingtmu nagamanta jong pi ki samla ka baar yek te ki bala shongkha pat la da pila ya shongkha kan mau to ai ba kan ke jing shongkha kan long how try nai le hi dala de nai ya i de ki emotion ke jong pi de ke jing start ke jong pi rei wat ye ke tien ke jong play namar ke tien ke jong play ong la da try dan ha ka ta ke yeng ka bo la da try tei ka ta ke yeng ki minute len e ki bat tei ka Tapi persang bantai dah kejing start ke jong pi, dah kejing nang, dah kejing tip ke jong pi, lada kam dan ke ketien ke jong belai, kata ke yeng dan lele ro, kanom yeng, kanom ne lano ro. Badeng ta lada don apeng jong pi, kiba laya shong karo pi dan kejing ya kulmar hagani ke por, pi dan kejing ya huri hura, aku abanong ya pi, wanom sim ya ke decision ke bakloi kata. Dah duai, ublay aku aban thau thamai ya pi ke gentai nengkong, ba ya pi ushin rang ro, ublay aku aban thau thamai. Ya ke jing im ke jong pi wat chayo try shwa ba pin wat ya ke ta ka answer ka ba pin ai u blay ulong ke juba ha ka long yin ka long sem ke jong pi u blay kwa am pen kia ai ka long yin ke jong pi pi asngo bon u lok jong pi u dan affair she ke wei duai how try bo try dei ma u ba pen kala ya ka do not u ne u tanga jong pi ba dom tang bo un i tang ya pi ndai un ya shem ba du Jesus Christ but ma u un kala long sha u nong i ya Jesus Christ kom tau senang ban i ya pi ru But kadai kata, ya pi menta, kadai ya pi berhinduai. Desi baru iskat tahu biang pelat ni tengah jong pi pilakam kensting ban syakri utrai. Pilakam ich, you ni kurim, you ni ubreu, ban ya kaba pi ich utrai.
กันนี่ก็จริงจ้าก็ได้ก็บ่าขนังบ่พี่เป็นคำเอียดอยู่ตรายมันคำชัญญะชิวอยู่จิสุมันคำปลุดโปดชิวบัดตรายบันงเง็ดละพี่เละกมตานิ้วโคริมจงพี่อุนเพชรชนุยมหาบันวันอันนี้กันนี่ก็เปรี้ยวกับจงพี่และเสียพี่กุมชินรังพี่ยามมันกันนี่ก็ล็อกกับจงพี่ก็เดินสวยพอดบอยเฟรนด์เนี่ยก็อับน้องไอพี่แล้วพี่ชูยามตั้งบัดชูสโง่สีพี่นังริงไรข้อนังริงสดดนังริงสวายบัดพี่นังริงสตีกันนี่ก็เปรี้ยวกันน้องอิตนาช่วยพี่กันเอ็นอสนันเฮียพี่แต่เด้งตาก็อับน้องไอพี่ตัวเฮลตรายบัดตัวอาเบกจิงก์แมนก็จงตรายกันลองอพี่ขนังหับไปเด้งกิจสุสีพี่ลองบ่โพขนังหับไปเด้งจุกจิงเอเล่กิจจิงเอมาพี่เป็นลองอุบเรียวบ่ตรายอุปนชัดบอร์บัดงเงยบัดเล่นเบกจิงด้วยเล่นเบกจิงไอทีก็จงพี่เฮาตรายกันนี่ก็เปรี้ยวก็บัดจังไงนะพี่กันสวรรค์ใช่พี่บัดก็ได้ก็ตาวัดนุ่มประคัดช่างนี่กันประคัดนอกก็ได้วัวสดันกี่เปรี้ยวกี่บางบากำดันโคนเนี่ยดันโคนยังไงกับบาเนาะบันช่วยเนาะช่วยยาบุญเปรี้ยวพี่ก็จิงช่องข้ากำได้ตั้งใบยกคนนะบ่มียกคนงเงยหากกับพี่วันเป็นยังกันดูบรออันก่อนพี่มีกุลาร์ช่วยได้ยกคนแต่กันเนี่ยช่องมั้งลำยกคนแต่เงินมีช่องมั้งกุลาร์ก็ตาฟิล์มกุลาร์หากสิ่งที่พี่อยากทอรู้กุลาร์เป็นสมัยอันตัวหากจริงหากขี้ยากชนเนี่ยจริงจุกจริงพี่ไล่กุลาร์มันลองกว้ยดับบัดตะกันจริงกุลาร์แต่ฟิล์มบัดตะกันจริงกุลาร์ก็หมดพี่เป็นกันอยากอ่านก็จะไม่เลยบัดตัวไอ้เวลาพี่ยกคนนะพี่มียกคนพี่เนี่ยเอาตรายพี่เนี่ยบรออันก่อนรู้บางอย่างกำเดินก็เอกรู้กับบำละเอาตรายอุตรายอุลองอุบละกันชิบุนก็เอกบันเนกรันกันเนกปอร์กำได้ชาเองอ๋อกระปอดกันชาช่วยอย่างนี้บางอย่างกรันคำบุญบันนี้กันเนี่ยอะไรแล้วฉันตียงนี้วันเบียงบางอย่างเนี่ยบันเนี่ยกรันบัดพี่จะพังกันนี่ก็จึงติบฮีบัดเนี่ยกรันหากันนี่ก็ตียงกับบันวันคำตามเอกกับใบได้ปัดหากจึงตรีแต่งกุมกีบางเงี้ยงี้มีออกมาจึงกระคู่หากจึงตรีกันจงนี้namar kamdai bangim don jing tip ya ka jing tray ringim don jing tip ya ka tin jong blai namar ublai wang ha ka Deuteronomy pra kat pra dai manga ba ai ka bor ka ti jong me banyo e kaspa ini poi bani kren ya kata hari ha ka ni ka si khamda me chapang ni ka jing tip ni kren chapang kalong ye hoi ka leng kot than ke be ei bangi ngi kren kidang don bon su ki ke e kumba ka bible kong ki khon ki dei ki nongkanti ki jong blai kumno ban pensan ni ki khon ngidan kam pasu tho be bo blai u ai sing ngan pen kut tangan ni ka hana ka dei ngala ban ong fi pa ka bible ngasem ka dei ka brio nama dei kata ka Proberb ngastunat bah ban pulai kong ka brio ka bastat habaro ka khlam ong tang ka brio ka bastat kong habaro pi hab ban start habaro ka bible ka ong ki khon kim dei ki jongi ki nong kan ti ka ban ni syo ba su bat na ngilong tim ka bang ki brio kan thep pisa hana kam dei ka pisa jong ka bang pisah dari jong kibriu, buat kehaban ke bank kehab siusut ke aku apa nanti, kikon kidei ka jingkan show ke jong blek ti jongi, bangi haban ai, ngalong ye fi om dang kikon, ngalor jong kikon ki ikai barok lagi, aku apa nanti kini ke por, yo fi pat ju ai ye kikon ke jong fi show blek, kini dei ke sini, bapin ai no, tadi ke por ngai IT si pastor, ba in yalam yang isya ke jing duai, but in duai, hakani ke por, henreng aku apa pen mau, ngin second do biang bat pi, lasam tayo, bangi ni keren pat. Siapang bakumno ba ubreo umi omat jing berkubat habau treru namar yo kadai ka jing tuna jong ka jing tip na ka bagi ne kren ngani ka por ngiyo sngo ka jing pa ki skor ki jonga ye ki jing yam ki jing ot ki jing lenyar jong phi ki kme ki pa nam ta ki khon ki jong phi ka daw ka long namar phem shim la ai yo jisu na do ba ki dang ret ki la yo ya ka prathai ba ka prathai ka la yo ya ki ba men ta fi jaw mat phi yam kthang phi yam so si phi kus lai na ka bata jong ki phi do thia do dem namar phi yo i ki khon ki jong phi ki don hat mir jong ka jing panjat ra kwa ba no phi ka don ka khubor ka batmen balada ma phi kum ki kimi ki pa phi phai chu trai bala phi wan pen ret yala de khmat jong utrai pen khia ya ki khon ki jong phi ka bible ka ong Isaiah ka lonong ba sa phu khandai ka khot ka bar pusan ka ong henry kumniu ong utrai wat igi bala ring marau ubadan bor on kni no but on polite no igi jingluti jong ubai trim na bangan ye le yaw nong ye le jong pha pat ngan pen im ye ki khon jong pha ong utrai un ye le yaw taw nong ye le jong phi la da ma phi IT la di ha u om da ka put om da ka bor na do man sim jong blai ngai bộ trao ai cái chính lại lội để cái khôn cái dòng phi là cái chính xã tệ nào bằng mặt ngai cái này cái chính yam cái chính lên nhà cái dòng phi cái chính ốt cái dòng phi
kinja kindam naduk ni kesngi baru try ong to comment hala kesngi tinga ong pat to ye comment kani kadai baru try un ahefi to comment hala kesngi tinga ong pat to ye comment ngini dwai hagani ke janmi naga mentai jong fi try ni kapon ngi wan ban aingo ime ko pai ni kapor ga ba kodor try kum ki shakri ki jamengi wan ko try ban krenik tin ke jame ban ni kapor ko try ngit ba tin ke jame ko try ke shakri ko kunat ka minister ni ki khon ki jame ban das dwai kar pang ni kapor ram ta ki khon ki bal sakma ha ke drugs ba ki ba sakma ha ki bor jong ke jingdom ma ka bor jong baman o ki em ka khalai ki em ka jingdi kya ki em ko try ki oba jong ni ka perthai kim snap show ki em ke jing em ka pen he ka jing em ka bile persha ki me ki pa ba try ni ki me ki pa ki babe ki sngosi ki khuslai try ngat ko kana me pen ka lai ni ki jing sngosi sha ki jing kamen ye ni ki jing jao umat ki jong ki ko try sha ki jing rkhe ba try me le ito nong ye le jong ki ba me pelat no ki na kata ki jing kni jong tau bele don bor jong tau bele itrim ba try me le ma me yu satan ba try me pelat ni ki khon ko try jong ni ki yeng ablai hallelujah ba ngat ko try pelong ki ko kana ki em ba ki leng do ki jame kinong apply ke gospel ke jingai ba try kin long ko na try ki ba teng shan nam ta ka buram ke jome try ngat ngada kam ganti ka wei pui ka ben sim ye ka wei pui ki kun samla naga bendi ke jong satan ba u jisu pelat ya ke sngi ba u jisu da thau thamai ngada kam ganti ki sha ke jing penem sha ke jing pelat sha ke jing pen thamai ke jong try ba try yo lut ya ki ba try una penan kam lut ke jing em ke jong try hallelujah ha gerteng ke jong jisu ngadwai halo ki pi ki me ki pa onom ki kuslai ke don jong fi what shep tieng wong tra marangangan pelai ki khon ke jong fi hallelujah ka buram ke jingo ngi ashme try itu ke yeng ke sam ke dwai ke ke por ke yeng ke try ke ba kulmar ke huri ura ke ba lamut banya divorce no ngakren ko try ngapen sange ya kene ke jingrai hagi kerteng ke jong jisu ngapen sange kene ke jing penchat ngapen sange kene ke jing yapat ngapen sange ya kene ke bor ke jing pia ke jong syaitan hagi kerteng ke jong jisu kris kene ke yeng kan wan biang sya ke jing dai pan ke bampa judan menno ke bakum kani dai ke jing ke jome ke bate song ngatrai nget kene ke jing kene ke sngi kan wan ko try ke dono jukni ki armon me go try met song ki de jing belai ke jome ai ngo ko try kene ke yeng kan lo ke yeng ko try ke ba shakri me ke yeng ke ba penon nam ke ba penon borom ni ke kerteng ke jome ha kerteng ke jong jisu i dwai ngi ai ngo ni ke ibar amen but amen try no ker khu ye fi unang ai bor ye fi padiang si sayu try but to ai ba penong ki breu ki badon ya ke jing tip na ke ktien ke jong bless dang man pule ya ke ne ke ktien da film sung su ba pule sa phone changiru ngini ban ya ba tailam ya phi ba pen san ha ke ktien ke jong bless